U Jeff u dei u security guard ha ka Saint Cyprian Hospital ha Florida, US. Ka dei ka building kaba la rim bha bad shiteng ïa kata ka building la ker dam, kaba mut ki mala kiba shalor la shu ïeh noh bad la sah dam. Khlem pyndonkam shuh, ki administrator lane nongpynïaid jong ka hospital ruh ki kren kai bad ki ong ba kitei ki mala ba shalor mynta la pyndonkam tang da ki rngai ki ksuid bad ki shangkai sharum shaneng. U Jeff pat de um ju shim khia ïa kine ki jingong jong kine ki nongpynïaid jong kata ka Saint Cyprian Hospital. U donkam pisa bha, te artat da ïoh ïa ki night duty lei, ki dor ki kham heh. Te u shim khia bha ïa ka kam. Ki night duty ki jong u ki sdang beit 8 baje. Ka kamra emergency ki pynmeh light beit da miet. Hynrei kiwei ki wing pat jong ka hospital u ong ba ki dum beit tliw. Khamtam da la kut kito ki timing ba wan peit nongpang. Ha ki miet kiba dang sdang u ong ba ki jingsawa ki dei beit tang na ki pungkha, ki jingsawa jong ki baje kynroh. Tangba ha kawei ka miet pat de, ha ka por 1 baje shiteng, u ïohsngew aïu re aïu kaba long phylla bha, kaba wan na ka pediatric wing, kaba mut na ka jaka ba shu ai dawai lane ba sumar ki khyllung khynnah. Bad kata ka pediatric wing ka hap ha kito ki mala ba shalor ba la khang dam. U Jeff u ïathuh ba u ïohsngew nyngkong ki jingsawa kdung kdung kumba don ba mareh kai khyllung na shalor jong ka mala ba u don. La don kumba 20 snem ei ei tharai ba la khang dam ïa kita ki mala ba shalor. Bad ym ju don ba leit kiew shuh mano mano ruh. Ka gate ruh ka la shu khang tala. U ïeng beit shuwa hajuh ban sngap bha. Hynrei u dang ïohsngew ïa kita ki jingmareh shalor. Te u leit sha ka staircase ban kiew shalor ryngkat bad ka torchlight ha kti. Namar ka staircase ban kiew shalor kam don light, te u hap ban tbeh ban bai ka lynti. U poi ha ka gate ba la khang tala bad u sdang ban pynshai da kata ka torchlight sha liang kata ka passage, ka corridor kaba dum beit tliw bad katno ka jingïngiew u ong. U ïeng hangta kumba 2 minit ei ei, hynrei um ïohi ïano ïano ruh. Te u la wan hiar biang shapoh bad haduh kaba kut ka night shift ka jong u khlem ïohsngew ei ei shuh. Ha ka miet kaba bud ruh, ha kajuh hi ka por, kata 1 baje shiteng hi, u sdang ban ïohsngew biang ïa ki jingmareh shane shatai na kato ka mala ba shalor. Bad u sngewthuh shai ba dei ki jingpynsawa na ki khynnah rit. Ha kata ka por u leit biang ban kiew shalor na kata ka staircase ryngkat bad ka torchlight. Ha por ba u la poi ha gate u pynshai biang da ka torch bad u la pyrta hangta. Hei, mano ba don shane? Jar jar khlem don ba jubab. Hynrei kumba 2 minit duna ei ei u ïohsngew ryngkat ïa ki jingmareh jong ki khynnah rit kumba mareh da ki kjat suda kdung kdung kumba wan shajan sha kata ka gate ba la khang tala bad ba don ma u. Hangta u Jeff u la shu heh khmat bad bar ñiangkhriat bad u sngew kumba kita ki jingsawa mareh ki sangeh beit thik hajan jong u na shiliang jong kata ka gate ba la khang tala. Um nang leh ei ei shuh hangta bad u la shu ïeng sah hangta ryngkat bad ka jingbym lah ngeit ïa kaei kaba u ïohsngew mynta. Ha itai i por ryngkat u ïohsngew khlem bakla ïa i sur jingrkhie jong iwei i khynnah rit ba wan na shiliang jong kata ka gate bad u Jeff u la kyndit bad kum wah uto u wayar ba don ha khyndew bad u la kyllon shadien. Kata ka torchlight ruh ka la hap ha madan na kti ka jong u. Kata ka torchlight ka tbeh beit hi shathie sha passage. Bad hangta hi ha por ba u dang thiah ha madan u ïohi ba kham te harum jong ka passage u ïohi iwei i khynnah shynrang iba kumba dang 10 snem ei ei. Itai i khynnah i phong da ki jaiñ thiah pang lane ka hospital gown kaba rong lieh. Bad i mih na kawei ka jingkhang ban rung pat sha kawei ka jingkhang. Kaba mut ba uta u security guard u ïohi ïa ka side view jong itai i khynnah lane ïohi kynriang. Itai i khynnah i mih na kawei ka kamra bad rung sha kawei ka kamra ba pyrshah ïa kata ka kamra ba u mih. Bad khlem ïohi hi ba u plie lane khang jingkhang ruh. Ki administrator ruh ki la ïathuh ïa u ba ïa kita ki mala ba shalor lei la khang tala lut ki jingkhang jong man la ki kamra. Hangta u Jeff u khie pynstad bad u la wan mareh noh shapoh ba u la leit ïathuh shapoh reception ïa kaei kaba jia ïa u mynta. Hynrei kita ki receptionist bad ki assistant kim don ba ngeit ïa u bad ki mut ba u Jeff u mut shu pyntieng kai ïa ki. Te haba kut u shu sngap noh ha lade. Ha ki miet kiba bud ruh u khlem ïohsngew shuh ïa kita ki jingsawa mareh bad u khlem treh shuh hi ban leit sha kita ki mala kiba shalor. Tad ynda ha kawei ka miet Katba u dang patrol ïa ka passage kaba don ha emergency ward, katba u dang ïaid lyngba nangta, u ïohi na ka jingkhang ba paw da ki jingkhang ïit ba dang meh light kata ka machine kaba don hapoh kata ka kamra. U la lyngngoh haba ym don briew hangta, bad u la shu pyrkhat tharai ba ki nurse bad ki attendant tharai ki la ïaklet ban off. Te u plie shabi kata ka kamra ban leit off ïa kata ka machine. U plie ka jingkhang bad u ïohsngew ïa kata ka machine ba ka beep kumba pyndait na ha shadem jong u nongpang. Namar ka dei ka heartbeat monitor lane kata ka machine kaba check ïa ka jingtied ïa u kulang snam. Kata ka machine ruh kam dei ban pah kumta lada ki wire khlem pyndait ha ka shadem jong u nongpang. Ka beep beit thik kumba tied u kulang snam. Hangta u la lap kama bad u la phet syndet na kata ka kamra. Bad hangta hi u sdang ban ïohsngew ka jingsawa kaba sngewphylla bha na kata ka staircase ba poi sha kata ka mala ba la khang dam. U ïohsngew kumba hiar briew na kata ka staircase. Hynrei kata ka rukom hiar ka kham phylla bad ka long ngiew bha. Ka shu sawa dum, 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 dum bad ka jah noh syndet. Bad u la shu ïeng kale hangta, la ïeng lut ki shñiuh na ki kti na met jong u. Sa shiphang pat ka wan tyllun kawei ka bol jri ba rong jyrngam na kata ka passage kaba don kata ka staircase. Hangta u la shu phet beit sha ki mala kiba shapoh khlem long briew shuh. Ki receptionist, ki administrator ki shu ïohi ïa u ba u mih syndet na ka jaka rung lane ka entrance jong ka hospital. Ki la pyrta ïa u hynrei u la shu mareh shabar khlem phai dien shuh. Bad ki la ïalyngngoh lut jia ïa u, ïa u Jeff. Naduh kata ka sngi u Jeff khlem poi trei bad ki la ïalyngngoh lut ki staff jong ka Saint Cyprian Hospital ba shaei u jah, bad da phone ruh um ïoh, u khlem pyntip shaei u leit ruh. Hadien shi taïew u wan mih biang bad u wan ai ka resignation letter ba u mut ban ïeh noh ïa ka kam night guard. Jia ryngkat ba ha kata ka por ki nongpynïaid jong ka hospital ki dang bun kam shalor sha ka mala kaba la khang dam. U la lyngngoh ba balei ki leit kiew lut shatei haba 20 snem khlem don ba leit ïuh kjat sha kitei ki mala. Te u la leit peit kai shalor. Uwei u security guard ha katu ka mala u ïeng ha kata ka gate kaba la khang dam. Mynta pat kane ka gate ka la plie bad u ïohi ba bun briew bha ha kata ka mala ba kynthup ïa ki nongtrei mistri ryngkat bad ki pulit ruh ha kajuh ka por. U la kylli bniah na uta u paralok jong u bad u la ong ba ha ka por ba u jah ha kata ka shi taïew la don kawei ka miet ba sma wire ing na katu ka mala ba shalor bad sdang mih tdem ruh de. Te shuwa ban poi sha ka jingmynsaw ki la phone noh sha ka fire department bad ki la wan pynstet ban pynlip ïa ita i ding iba dang shu sdang. Ha ka sngi kaba bud pat ki wan ki mistri ban pynpra kynroh khnang ban shna bha, ban pynbha bad ban bujli ruh ïa kita ki wire kiba la ing. Syndet ki lap ïa ki shyieng briew hadien kawei ka kynroh. Uta u security u kdew artat ïa u Jeff sha itu i jaka ba u ïohi ïa itu i khynnah ba kras na kawei ka kamra sha kawei pat. Hangta u kulang snam jong u Jeff u la tied stet. Shuh shuh uta u security u ïathuh ba ha ka por ba wan ki pulit lap ba dei ki shyieng jong iwei i khynnah bad lap ruh ïa ki tyllai na baroh artylli ki kti bad ki kjat ba shah teh ha uwei u paip rben uba don ha kata ka kynroh. U Jeff u la shu sngap beit jar hangta bad shuh shuh hadien u Jeff u lap na kawei ka kot khubor kaba hynnin ka sngi kaba u khlem ïoh ban pule. Hangta ka thoh ba la lap ïa ki shyieng skeleton jong iwei i khynnah ba shah teh ha u paip. Shuh shuh ka ong ba itai i khynnah la dep pynbna khubor ruh ïa ki snem kiba la rim ba i la jah ha ka por ba admit ha katu ka hospital hi. Kumta la shah report missing, la slem. Ki kmie ki kpa jong itai i khynnah ruh ki la ïakhun tyngeh ban ai case hynrei khlem jop ïa ka case bad ka jingjia la shu tep eit miaw bad hadien khlem don ba pule shuh ïa kata bad ki la ïaklet lut. U Jeff u bat ïa ka shithi resign kam bad u khlem leit ai shuh sha kita ki nongpynïaid. U sdang ban sngewthuh ba kitu ki miet, kitu ki jingjia ïa u ba sngewngiew, ba sngewsheptieng, pleng dei itu i khynnah hi iba wan mih paw bapli. Tang ban ïathuh ïa u Jeff tharai ba ka met ka jong u ka don ha itu i spot bad artat ba pat leh burom bad dep tep. Bteng biang ïa ki night duty ki jong u ha kata ka miet hi bad naduh nangta ki jingsawa mareh, ki jingrkhie, ki jingsawa ba bounce ka bol ki la jah lut. Bad u Jeff u ong ba tyngkhat eh u ju ïohsngew hi ba don ba tan ïa ka uniform ka jong u ha ka por ba u patrol ïa ka emergency ward. Hynrei um tieng shuh, u ong ba u sngew kumba itai i jingtan, jingthap met Ngi sngew kumba dei ki kti khynnah rit. Bad ka long sngewkmen bha ta ka rukom tan. Sngew kumba lehkai ta i khynnah rit bad u. Kum ban shu ong noh ba ka mynsiem jong utu i khynnah ka la suk bad ka la kmen ba la lap ïa ka met bad ba la dep tep burom.